tiang ni menta ngiyok ban pen ikendiat sepang ka jinglong lene ka jingkepang jong kini gitit bolong bam bat igini kitit kiba longbi ka jinglong ka banengkong ka bakarpang hakit ni kitit kiba long bam ka kle ka jong kitit kilong bej pulun bat kilong puliang nangta ka jinge pher jong kini kitit kiba long bi pade ka kle ka jong ki ka long nep ka jingdon ni kiwi bat ki knyang halor ka met jong ni utit ka pen i ba ulong bam bat kumju ru uni utit bolong bi kini ki knyang lani kiwi kim khamjan lani kim khamtur lada pipai ya ka rong ru kini kitit ki balong bam ka rong ka jong ki ka long dum ka ba kini kitit ki ba long bi pade ka shai ka ni ka rong ka jong ki lada kidon kini ki jing at ka pen i ba kidei ki balong bi lada kimdon kini ki jing at ka pen i ki jing long ka ba kitit ki long bam kitit ki balong bam ka jing sma ka long ku ba ka sma ubi lani ka sultanat kata ka jing sma Hendrai kat ba kini kitit ki belong bi pada ka jing sma ka jong ki kamlong ka basco tenat. Ladang ikria ya utit ubang ya ladap khet ummi rong ai ru em. Light no autit sia ubalong ban bam ummi. Hendrai kat ba hakini kitit belong bi pada ladang ikria yu utit kawan ka jing pher hakamet jong utit. Dia kadur jong kini kitit kiba long ban bam kum kitit tendong kitit teng ap nang ta kini kitit siar bat kum ta ter kidan kumba khat pra hadu arpu jat kini kitit kiba long bam